Ka Awakening India Movement haka arpuai tarik ubenai leber hajar arpulai kalalet aijing tho so menteri rangba ka jela u konrad sangma bat ulat ka jela u phagu chohan ban penterekam ya ka 5G hapo ka jela Meghalaya. Habaya kran shakilat pathai khubor Shillong Press Club u president ka AIM uba Banshai Marbanyang ule thu ba katkum ka kai phot bayo na ka Medical Biodiversity Authority ba ka jing pendan kam ya ka 5G kala ban wanra bun ki jingpang ki bakta ya ka met ki brio. Di hakini kisni ki ba menta ya ka ba nakalian juga penhun ni lapha ya kan letter sport ka sarkar jela lembau chief minister ba ni lapha ro kumyo cho governor in charge of jela Meghalaya ya ka ba ni lapha ban pensange no ya ka jing pentekam ya ka 5G apo ka jela ka jongi kani ka jing pha ya kani ka letter kam chumla de tang apo ka jela Meghalaya namar nadu ba ka sarkar kala pentekam nadu bulan Januari jung snem bamenta nilai i ba nakaliang jong ka Manipur ka Nagaland Mizoram Tripura Assam Arunachal Pradesh kini berfai kila pentekam ponat is jung i 5G tendai anda habangi tiap anda habangi yo ek report napo Delhi lembaga Indian Council of Medical Research ya kani ka 5G kidang dan hareng kani ka jing study ya kani ka electromagnetic radiation namar boleh ka electromagnetic radiation katkum ka letter ka bang yo ek report kadep kedau lupa hang ni lembaga kani ka National Biodiversity Authority kadep penpa bagi dan sibun ba ki jingpang ki bakta ya met jingi kibrio ka jingpang ka beningkong kalong ka brain cancer ke kani ka brain cancer ngatik nangit ba baro nak liang jingi ngitip ba ka ai kata ka brain cancer namar ka jikta ya bor jabing ke jongi haki babun ki benta nangta ka baar ka de ka breast cancer kani ka breast cancer ro ka de ba baro khoi ngitip he kadi ka ai ka breast cancer kadang ro kani ka childhood leukemia kadi ka childhood leukemia ro ka ki khlong den ki bompak la ban ya ro wat hadin san snem ro snem karta kim la ban ya kadang ka jingpang ha ka jingmut jingpakhat jongki kim pak la ro ban school nangta kadang kani ka heart disease kani ka heart disease le kumbangi i ha kani ka por ka bamenta kadai ka balong kumbang no bayong kli laman ka por ngi ki brew siyap ki shukalan ki shubon ki jingjia man le ki jaka ba bonsin ki omba kadai ka heart disease namar ka heart disease automatically ro kalong syaka stroke ti kadi kani ka ek bro khoy ya ka bangi tip sai lumba kani ka electromaji ba ngi kran hiru apa ka jalal jong ba ngi pharo ya ni ki city syaka sarkar jala lemba chief minister ngila pha lemba governor ngila pharo syaka health minister jaba jela Meghalaya ban pensange no ya ka jing pentrekam ya ka 5G pok ka jela ka jongi namar kumbangi i ki jingpang ki babon bha ki dan ki biru tenteng ki ong bangi pot akiskor tin letter ka bangi pha pok ka sarkar hangning ngila kedeu ru ya baro kha ki jailing ba pher kumno ki jingpang ki trekam balai ki trekam ka e ki jingjia ngi ki breo ba ka jingjia jong ka ni ka electromagnetic radiation kam chumna de hero tang ha met jongi ki breo anda bangi i menta ki jingthong jikte pok ka kta idon ki so ki barang hapedeng uding ki puot na kimi ki ksan kimi ki knyang ki babam ya kitu ki so barang lung teng ki don ki ding ki bakalon na balai chube tangkle er ki kalon na andre ki ding ki la tlat na nama balai ka electromagnetic radiation lane kata ka radiation ki waves bapher ki petai kam ta ki rung ki sam lamba ya ka met ka phat jungi ki breo ne wat ki jithun jing te brukum jo wat hadu ka met jong ki marat ni ki sim ro matangi iba kani ka electromagnetic radiation ka kata adu kata Dena taka daw nakliang jong ka Awakening the movement nadu bakalaya kumjo hakabde kumbangi paulo do mencem snem bangi yakun ya ka covid khat khandai lani ka taka klam ka bang kata ya ka met jungi kibreo ngemchim ong bangi chusange no ban chupet kai baya ka jingpang ka jing sitom jungi kibreo kanang ya kata om tang ka covid ka ban kata andai matang ila bangi 5G ka kata dena taka daw ni hat ban dawa na ka sarkar jela hi borokwe kumjo wana ulat jong ka jela ban pensange ya ka jing pentrekam ya ka ni ka 5G hapo ka jela ka jongi om bagi company kin yo ya ka pisa ki lum ka pisa na ka jongi pajba ndai ngi kentur i company ki bapher kum ka Jio ka Airtel ka Reliance ne ki wi company ki ba pentrekam ya ka network link hapo ka jela jongi bakin sange no sisendan om ban wan ra ya ka jing pang na ka bata jongi ki brio bat ka aka bro khoi ka long bangin yeng ban yada na ka banta ka jingkot jingkhya jongi ki brio bat bangi ki brio ngindang na bandang ya tre ya ta na ka sngi na marbale ka jingta jokan ni ka electromagnetic radiation kumalong no hakini ki por ki bamta ka jingjor bha ka de ka ni ka hypertension ka diabetes ka blood pressure ka stroke kini kilong ki aka bama bhado kata
Kaca bangilai kaca bagi pai ni osngau bagi break ki ongi king klik. Anda habis king klik ke kelon no. Anda kelon the theopat your blood pressure. Balik ke blood pressure ke terika menta. Ka jingkentiu jong ka blood pressure ka met jong ngi ki breu ka di lembakan ni ka radiation ka buan lembakan ni ki 5G. Kani ka jingput ki skor teng kalau beput kelut teng kindon te jingwin ki kali pak ki kali ro asngau ku beput kelut. Kawan ke jing king ka klik, kawan ke jing bayong ka klik. Dia kata kalau ka ek bol khoje ka ba nginum nga ban pediang dalile ro am ban ong ban dang pentri kami ke 5G po ke jelak ke jengi. Bacu shu kadang kani ka katarak bong no ka jingpang ke belong ya kadi ka medical condition ya ka ba ke jing pet ki kemat ke jengi labang ipet ya ke teng i ku bakalong blur. Ngisok ku bakalong blur anda abang ipet. Dia tak kadang kani ka katarak ro ke bawang ketak mata ya ka met ke pat jengi ki prio. Nang tak kadang ro kani ka impaired sleep. Kani kata ke jing duna ka jing yo tia ke jengi. Kidon sipun ba ki jingpang ki ba nginum la ban ong ban shu sengap ban shu menti klem dak keren namar belai kalong ke basnosi aba kawan ban kata iki pai ba jong ke jelahi jungi borok kowe namar ngi keren hiru apa ka jelah kani ka keren ru apa ka ri India hi borok kowe mentar namar shu ku mangi keren iki riu kentai ki long kemi namar kadon kani ka infertility bong no ka infertility kalong ba ki long kemi ke bade bandang armet ru kim armet chu Dikani kalau ke bangis ngausi adu kata-kata ladangi penpau syusyu ya perang gani ke jingpang ke bawon ketak mentana makidon sibun ba ke jingpang ya ke ba lemba kani ka electromagnetic radiation jangan ke 5G kawan ban ketak ya ke met ke phat jongi menta deina ta ka daw na kaliang jong ka awaken India movement kanumla ban syusong ban chupet kai nawan ngila juyo osngau ba ki breu ki ong ba kadon ke jingpang ha kesni do ba jongki balai ke jam ke sni do Kajing jam jo kesini dok teng ada ngikum tingko tang hai mau ba mulu malaru kalau among ke keti kene kalau among ke kejat nama beli ka jam kesini dok nama beli kadon kene ka electromagnetic radiation ke bakta ke met ke jungi nangta kadon kene kajing sitom ha ka jabing jumut jempkat ki kelung jungi kidon ki kelung jungi ke berang let school anda ba ki let school ki yo ki notes na po ke school bagi di bele ke homework hayeng anda po hayeng ki type ki tia ki yo tia no nama beli kadon kene ka brain rest kabakta kabat damage ya ke jimut jeng perkat jugi kelung jungi kamtam kitu ki badang hapo ka khatan snem karta relay kamtam kitu kelung ki badang sun drews nem news nem pras nem relay kalong ke ke basnusi bani i ki nama balai kadon ke jingta ba syirkai hadu kata-kata ya ka banginum la ban pedang ba chupet ban ong ba kalong bangin chusnga nama balai nakaliang jong ka sarkar jela jungi nado mencam snem ko mangi i ba ado mentau snem Hadin balawan penteri kam lembaga ni ke Jio Company, ke Airtel Company, lasu sengap baik, lasu simpen bapak sengap. Andai anda habangi ipat kum ki company ki bapak penteri kam ya kakias, lana you secret. Kam dan keno ke advertisement, dan keno ki company ke ban pau, lasu penteri kam ki tang ban yo pisa. Andai anda